Kinong hikai kibadon hapo kalama Federation of All School Teachers of Meghalaya fastom dien kejing song klai mungwar hakmat ka office ambos kum sibenta ban penjor ya kejing dawa ban na kejing bam khin snap ka sarkar kalarai ban penlong ka rali ka bahe ba ka arwa artrek mentau benai ya kane la pen pau ba mebon lingdo bade nong ai kitien ka fastom ha ka baule thu ba ka arwa artrek ha ka por kharoi biji on stang hamadan malki ha ka baula khot awer ya baro kino hikai bat kumjuru ikhna school ki bala pas bakinwan ai lang ya kejing san hakate karali ba kumba pitep hi ba mentala shibanai nilai syong te khmat jong ketika embus office ba ngin persya ya ka sarkar ba kam shimla ngap ya kita kijing dawa jongi ha ka bangila dawa khatnyo terik jong kala lingkot mentaus nam ba ka sarkar kan kentiu no ya ka kardam jongi na ka ad hoc sya ka deficit ba ha ka khat pratrek ka bangila ya kendu ba u officer sarkar u ambrus marak haka bangi yo ban ye kran bad u bat ngilai yo ban ye phliu jumut bat ngilai yo ru ban pha ka proposal hendrai hadu menta kata ka proposal ka bangi pha syai sa amros 4.00 te kunta nadu ka arpui tarik jong u march ngila ya lumlang ya ki thakhat no hikai jong ka adhok na keleng ka jalla Meghalaya ba ngila ya pelong ya ka jingelang te hamadan malki di hadian kata ngilai don no yakan ka sit in demonstration nanti ya khmat jong ka embus office balashi banai ka sarkar kampat don kata ka response naka ikumta hakane ka arpu artarik jong u April ngin sa pelong biang yakan ni ka jingelang ka bahe bat ngin sa ya chnon ru ta ka rally hakane ka jingelang ngilai ya wer ya baro kinong hekai ad hoc na baro ka jela Meghalaya hi baro kawai haka bangi don kumba prajar ngot kino hikai ad hoc bangi la ya weru ya ki kena school ki beri ki ex students bagi nyawan bagi nya sno kilang haka ni ka jingalang jongi ti kumta haka ni ka por niwan bangin kerpat ru na ki kemi ki pa ki parlok parajor ki ba deru ki ba ya dan lang hakani ka jela Meghalaya ki bakinya sungthu ya kata ka jingjenjar jong kino hikai bat bakinya wan chakmat bakinya sno khtilang bakinya support ya kata ka jing dawa jongi na ka sarkar ke kumba pitep hi ba kino hikai LP ki yo tangkat arajar kino hikai UP ki yo kandriu kino hikai secondary ki yo arpau bat kino hikai high secondary ki yo arpusau bat nadu kasnam arajar kandreu hadu menta kampat don kanu ka enhancement ani kampat don kanu ka increment te kumta ngilaya dawa na ka sarkar kelale menti te ngiru ngila kujmut baginya chakmat akan ni karali bat ba ninya le bet hadu pangindayo ya kata ka ka bangila dawa kajing dawa jongi menta na ka sarkar kalong ba kan ya kata ka enhancement ngi ka ba khat pra hajar kulum namenta ki LP UP secondary par high secondary bat ka 100% ka increment manla usnam tingidang ya up ya ka jubab na ka sarkar nilai kendu biang bat u officer sa sarkar sa amrus ba ngin nyebut din bala ka sarkar kala pentri kamne kala donne kata ka draft hakami jong ka sarkar bahkan pentri kami kita kijing dawa jungi deh apa nia kendu bat usa ambrus Misham ba nak office yung sa Ambrose empat dan kanu kata ka proposal kepala papat sya ka sarkar lan sya menteri rang ba badipet ya ka puli putih lani sya menteri rang ba ka jela usa kontrak sangma ubadewan pet ya ka finance di hadu menta kampat dan kanu kata ka initiative na kalyang jong ka office jong isa Ambrose sya ka sarkar bat kumjuru ngilayo hiba nginya pensno sya ka sarkar mar persya lingba ka media bat nila yo iru ba i sa lakmen rumbui ila ong ha ka media ba kan sadon kata ka enhancement hindai tepat lanu ti larangi kertiang dien khendiat haus nam arajar ka khandai u menteri rang ba do jong ka jela u sa kontrat ke sangma ulo ong te hamadan malki ba ya kani ka kendum kendram jong ki ad hoc on sa penbit penbiang no nadu katukas nami hau benai November jongkas nam arajar ka khandai handai nadu ka arajar ka khandai hadu menta empat don kata ka
kabangi ka jing trekam na kalyang jong ka sorkar ba kumba pi man kapor ba ki media ki shim interview ya isa lakmen rumboy ni iba isa lakmen rumboy ong ba ka government kadang examine te mentala laisnam kalayat te hadu katno gen kata ka government kan examine balai ba kata ka proposal jungi omla shuban pentrekam bat khandia ru ladangi phai sha kamang tingka ka government hi ka ong ba kamdan pisah te lada ka government kamdan pisah te ladangi phai tang sha ka tax hakini ki hindusnam kila bun bha ki tax wat ka state jungi ru kala introduce ya kata ka SGST te na kata ka baro ka tax ka ba ka sarkar jala khalum lai percent na kita ka tax ka ba ka ses tax jong ka education ka di banya cha ka education kata sha ka LP UP secondary ba high secondary te lada hakini ki hindi usnam ka ses tax lalum ba kata ka jinglum jong kata ses tax ka lakil te balai pat ka tulop jong kinohikai adhok kadang sakot kunjo te sakawairu ba kumban chubenrap ba mencim senam kalami ru kutu report haka ba ka sarkar jongga jilla kala penpai pat sanajar aspa saupo point life crore sya ka sarkar pedeng namar ba kamla ban aya kata ka utilization certificate te ka jingkeli ka ba ngidon banbu kalong ba balai ka sarkar ka penpai kata ka pisa haba ka jilla kamdon pisa te lada ka penpai kata ka pisa kamur ka jilla ka pun pisa te syaikin kata ka pisa bat syai kata ka ses tax kablalum hakini ki hinriusnam balada ka sarkar kamla ban kan pensyai lor kata te kemut ngi don hok ken ba ngindawa ya kata ka jing pensyai na ka sarkar bat ngidon hok ken bangindawa ya kata ka enhancement ka bangi dei hok bangin yo hakini ki hinriusnam kawai ka daw ka bangai i kalong ba ka sarkaru kadang kluma jingmut ba katno ka pisa ka don ba katno ka pisa kan hak ban pendut ladang ipai sya ka budget session mencem senam isa lakmen rumbui la ong ba ban kentiu ya ki ad hoc school ad hoc sya ka kedan deficit on don kam kumba sans pa crore baladang ipai sya ka ni ka budget session ka batmai i ong ba on don kam news pa crore tang ba katkum ka jingkhen jungi pada katkum ka jingkhen jungi ka sarkar ka don kam tang kumba ars pa sanpo crore hadu saus pa crore kata ngi shubu lut kata ka ars pa sanpo hadu saus pa crore kada ba ngi ong kumta kalong ba kidon kini ki sekolah kini hindus nam kidon ki sekolah ki bala yo ya kata ka kardan ad hoc ba kidon du kino hikai thamai ki bala yo ya kata ka kardan ad hoc teladang ishim kulum ha ka jela jungi hi kidon prahajar duna kino hikai ad hoc te ngatrai ba ka sarkaru kadang kulumar jingmut ba ka no shisha ka de kata ka pisa ka ba haban pelut ha kini kinong hikai ad hoc ban pen kentiu ki syaka kardan deficit bat balai kadan kani ka jing kulumar kumni lese ki officer sarkar ki batrai badai pet ya ka finance ki badai ban jot out ikini ki finance ki badai ban penyat bat ki da badai ban khmi ikini ki pisa tingkai lese makiru kimlong shai bat balai kimlong shai kata te kintek di maki ba namar ba katkum ka jingi i jungi ba ladangi don kam tang kumba aspa sanpau hadu kumba saus pa crore melada ka sarkar ka ai kata ka budget ka ba news pa crore kala long double kan kata kamut ka babakla te lada ka jing pelut ka de tang kumba lais pa sanpau crore kat ba ka bill ba ai bade ka de news pa crore te hoken ka sarkar de ken ba kanumla ba kan penkentiu yang isa kata ka kardan deficit hendrai lada ka sarkar ka khmi ba bat ka pet ba ya kani ka finance kani ka wan hina du na khali na ka finance kepala de pet hi da menteri rang ba du jongka jalla jungi usa kondat ke sangma lada de nang tu syapo kini ki officer ki bureaucrat pakini kita ki badai ban khmi ka tu lada ki la bakin aya kata ka amount ka badai bat ka biang ngatrai ka jalla jungi bat ki nohika ya ka jalla jungi kinom hak ban phai syaka sarkar man la kapor bandawa haki surok singkin laman ta ka jungki